khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpynkhreh ïa ka election MDC shapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la sdang long kaba shongshit bha ha kine ki sngi kiba mynta. Namar sa tang katto katne sngi ei ei, ki paidbah ka jylla kin sa ïoh ïa ka lad ban thep biang ïa ki vote jong ki na ka bynta u kyrtong u ban mihkhmat ïa ka constituency jong ki kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Haba ïoh ban ïakren bad u kyrtong ka seng Congress u ban aireng ha ka election MDC shapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council napoh ka Jaiaw Mawprem constituency, bad uba dei ruh u riew rangbah ha ka sien kaba nyngkong ban mih madan shapoh ka lympung ban ïakhun ïa ka election, u Bah Gerald Shullai, u la ong ba ka jingmih jong u ban ïakhun ïa ka election MDC ka dei ba un la thaw ka lad ka lynti kumno ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka khyrnit ba hynriew lane kata ka Sixth Schedule, bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ki aiñ kiba kham bha shuh shuh ba kan long ka lad jingïada ïa ki trai ri trai muluk. Haba kylli kiei ki jingdukok bad ki jingduna kiba u ïohi ha ka rukom treikam jong ka KHADC bad kumno un leh ban weng ïa kita ynda u la ïoh ïa ka jingjop, u Bah Gerald u la ong ba ka jingdukok treikam hi ïa mynta hapoh ka council ka dei ha ka liang ka jingbym skhem jong ki EC, ha kaba la sakhi ba ki don ki katto katne ki EC kiba la leit noh, ki la neh tang da ki katto katne bnai namar ka jingkyntiap seng jong ki MDC na kawei ka seng sha kawei pat. Ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng ne ka Trading by Non-Tribals 1954, kaba la kylla long pynban tang kum ka lad ban pynriewspah ïa ka council, ym ban teh lakam ne ban ïada ïa ka khaïi ka pateng u Khasi, u Bah Shullai u la ong ba ka jingai ïa ka trading license ka dei kaba donkam ban teh lakam noh ïa ka, bad bym dei shuh ban ai ïa ka license, namar tang ïa ki license kiba rim ruh ka council kam lah shuh ban teh lakam ïa ki, bad kam long ruh kaba sngew ïahap satia ba da kajuh ka license jong ki bahaïing hasem naduh hyndai hynthai ba kitei ki briew ki bym dei ki Khasi ki lah ban pyndonkam biang ïa ka. Ïa nga baroh hi ki tip kum ka kyrteng ïa nga ka trai hi i Bah Gerald Shullai. Shong sah ha Mawprem, ha Lumkshai. Te ka constituency kaba nga ïaleh ka dei napoh 19 Jaiaw constituency. Kumba ka long ba ngi hapoh delimitation ngi la ïoh noh sa ïa ka 18 West, te ngi sha ka MLA ngi hap ki 18 West. Te mynta ka MDC khot ïa ka 19 Jaiaw constituency. Te tang mynta hi nga tharai baroh ki paralok ki parajor kiba na kine ki thaiñ jong ngi bad na kane ka shnong ka thaw bad ka shlok hi ba bun hi tharai ki paralok parajor ba ïing ka sem, kur ki jait jong nga bad ki kha ki ban mo, bad ki paralok ruh, bad kiwei kiwei ruh, bad ki bym dei na constituency ki don kiba bun kiba nga ithuh ithaw bha bad ki ïadei paralok bha bad nga, ki bun ki ithuh ïa nga. Te tang kata hi. Te Bah, kum uwei na ki kyrtong u ban ïakhun nyngkong eh ïa ka election, bad u ban mihkhmat shapoh ka lympung jong ka MDC election, kiei ki tharai ki mat kiba phin rah lada phi jop ïa ka MDC election hapoh ka KHADC? Ki mat ki long ba ka jingmih jong nga ka lympung ka long ba kane ka election MDC. Da nga jop hi, kaba nyngkong eh ka long ba ngi hap ban thaw ka lad ka lynti ha kaba kumno ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka, ei kaba ngi ïoh mo, kum ka, ki ong ka Sixth Schedule. Ngi hap pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Sixth Schedule. Katkum ba ka long mynta, ngi dang donkam shuh shuh ban dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka namar ba ki don ki bynta kiba bun kiba ngi ong ba ka area kaba ka hap ha ka jingpeit jingmih jong ka council, ki ong ïa ka, ki khot ïa ka kata ka Sixth Schedule area. Kumba ka long mynta, te hangne ngi don ïa khleh bha, ngi don ïa ka, ki khot ïa ka European Ward ka don la ka jong municipal area. Ka municipal area ruh ki don ki bynta kiba bun hi ka dei jong ka Sixth Schedule area. Te kaba nyngkong duh ha khmat ka long ba ngin, nga buh ban ïa pynkhlaiñ, ba ngin nang wanrah shuh ki aiñ kiba ngin thymmai, kiba ngin wad ka lad ka lynti kaba kham bha tam, kaba kham bha shuh shuh ïa ka ban ïoh ban, ba ong noh, ban ïada shuh shuh ïa ngi ki riewpaid kiba don ha ka ri jong ngi bad ngi long ki briew kiba ngi long trai mo ïa ka jaka, ïa ka khyndew ka shyiap, ba ka um ka wah, ki khlaw ki btap. Bad ba bun kiei kiba ngi i ba ngi dang donkam ban leh. Kiei kita ki jingdukok treikam lane ki jingduna kiba phi ïohi kiba don hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, bad kiei kiba phi pynkylla lada phi ïoh ïa ka bor, lada phi poi ha ka jingjop? Ban ong kan don kata ka jingduna ha ka council baroh kawei phi mut ban ong. Hooid. Te shisha ngan ong kumno, shisha ka District Council hi, khamtam ka KHADC, ka dei tang ma ka hi kata ka autonomous body kaba hangne hapoh state Meghalaya. Ka long kaba khlaiñ ha ka ïadei ïadei bad ka rukom pynïaid ïa ka office bad ki nongtrei office ha ka District Council, u ngeit skhem ba ki sngewthuh ïa kata. Ba ka dei tang ma ka hi kaba long kumba long haduh mynta, kaba khlaiñ bad kaba don ïa kata ka jingmih kaba ki pynïaid ïa ka office da ka jingmih na lade ha ki bun ki bynta, ki don ka revenue kaba ki lah ban siew tulop ha ka por, ki lah ban ai ïa ka jingmyntoi ba dei hok ban ïoh ki nongtrei office. Kata ka dei kaba nyngkong. Bad kaba ar, nga i donkam bha ba ban ong ba lada don jingdukok hangne hangtai, sa tang lada ka don eh kata kaba ki ong mo, hapdeng ka EC, kaba teng teng ka EC kaba tang 6 bnai ruh ka lah ban hap noh. Te kato ka long kaei kaei kaba mihtynnat. Te ngi khmih lynti ba lada ngi kum na ka liang ka jong ngi mo, na ka party Congress, te da long kaba lah hi te nga kyrpad ba baroh hi ki MDC ki dei ban sngewthuh ba ngim dei ban da don than kata ka jingpyrkhat mo ban ïa ryngkang dei kper. Kumba ki ong ba namar hapoh District Council kam don ka anti defection law. Te kata ka daw sa bun ki jingdukok hapdeng ka EC kaba dang ïaid ïa ki kam, ka dang pyrshang ban pynbha, ka EC kaba pyrshang ban leh bun ki ba bha tam na bynta ka council haba ïadei bad ka ong noh mo, bad kaei ka bynta kaba ka dei ban leh, hynrei teng teng ki EC kiba 6 bnai ki hap noh. Teng ki EC ban leh 1 snem, hynrei ha ka 5 snem ka bun hi ki don beit lai tylli ki EC lane saw tylli. Kito ki dei kiba pynlong ba ka council kan trot. Te nga ngeit skhem ngi nangne shakhmat, ngeit skhem ba lada ka long ba lah te ngin pyrshang ba ka dei ban long ka lynti kaba kano kano ki EC kan ïaleh kumno kaba lah ban neh. Lada dei ha opposition kan ïaleh hi, lada dei hapoh ruling ruh dei ban neh. Te hato phi sngew ïahap ïa kata ka jingong ba ka KHADC ka la duh noh ïa ka bor bad ka iktiar jong ka, khamtam ka la shah ïalam ha ka sorkar ma ban pynsngap? Ban ong ka duh ïa ka iktiar te ngam tharai phi namar ka long kumta. Namar ba kumba ka long tang ha kine ki sngi bad ki bnai ba la dep ruh mo, ong kine ki snem ruh. Phi hi tharai ba ki bun ki bill kiba na ka liang ka EC kaba don ha ka Congress, kaba Congress ka don bynta ba ha kane ka EC kaba la dep, phi hi bun ki bill kiba khamtam ngan shu ong noh ïa phi kawei. Kum ka jinglong i Bah Pynshngaiñ, ka jingdon ka jong i Bah Pynshngaiñ haba ïadei bad kane ka EC, i long kum Deputy CEM. Te ba i bat ruh ïa ka law bad elaka. Te phi hangto nga tharai peit ma phi, phi shu sngewthuh phi hi ba ki don ki bill kiba wat u Governor ruh u la pdiang bad khamtam ïa ki aiñ mo kiba ki la thaw thymmai noh ba ïadei bad khamtam eh kaba long bad ki rangbah shnong. Ki rangbah shnong kumba ka long naduh mynshuwa ki la trei bha, ki la pyni la ka kam kaba ïadei ba ki ïeit ïa ka imlang ka sahlang. Te don ki bynta ba dei ba ynda poi ba ïadei bad ka administration mo, ba ïadei bad ki kam aiñ ba dei, hynrei te bun sien kim ithuh ïa ki. Wat ki seng samla ruh bun sien kim ithuh ïa ki. Seng longkmie kajuh. Hynrei mynta ka dei ba sngewtynnat ka long ba kito ki aiñ kiba la thaw ba kita ki la long suda ki aiñ. Te hangne shakhmat ngi skhem ki rangbah shnong, ki seng longkmie bad ki seng samla ruh ki long kiwei kita kiba la ithuh noh ïa ki da ka aiñ bad ki la lah ban trei kham bha shuh na bynta ka imlang ka sahlang. Te ki nang trei nang bun ki bill. Te ngam ong eh ba kin ong kan duh bor noh ha ka jingpynsngap da ka sorkar. Ka sorkar ka shong beit ha ka jingïatyngkhuh. Ha ka jingïatyngkhuh, ki don ki aiñ kiba ïatyngkhuh, ki don kiba katkum ka para 12A. Te ne hangto ruh ne ba ong ba tyngkhuh da kata lynti kaba ong ba hap hun noh, ym dei kumta. Hynrei hap ban da peit bniah mo. Te nga tharai kata hi lynti ba ka District Council hi ka dang don la ka bor ban pyntreikam bun kiei kiei, kum ka Sixth Schedule ka la ai ka bor ha ki, ki sngewthuh bha. Ngi ruh ngi hap ban trei halor jong kata ka jingpud khubor, hap la pynkup burom da ka Sixth Schedule, ngi hap sngewthuh kumno ban trei, ngi hap ban peit, hap ban pule bniah, hap da pyrkhat bha ba ka dei ban long ban ïai peit ïa identity. Te Bah, ngin ïa phai biang ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng hapoh ka jylla ka jong ngi ma. Te ngi ïohi ba lyngba ka Trading by Non-Tribals 1954, ngi ïohi ba ka la long pynban tang kum kata ka jingïoh pynriewspah ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council, ym ban ïada ïa ka khaïi ka pateng. Te halor kata Bah, phi don ei ban ong? Kaba ïadei bad ka dei ka Trading by Non-Tribal 1954. Ka dei ka jingai trading license, mo, kaba naduh mynshuwa bad haduh mynta mynne. Te jingshisha ka dei ban teh lakam noh ruh bym dei shuh ban ai, namar ba wat tang ki barim ruh kumba ka long, teng teng ym lah shuh ban check. Jingshisha ki barim la dei ban check beit ba la ki dang im ne ki la ïap ne kita ki trai jong kata ka license. Hynrei ban shu da kajuh ka license jong uto u kpei ban pynïaid u ksiew, te kan ym long. Te ki hap ban wad ka lad lynti kein ba ong noh pynduh noh ïa ka barim. Te da ka wan ba thymmai mo kan long imbalance kein, mo. Hynrei ka barim ruh kam duh, ba thymmai kan ym mih shi mih, te kan ym long kein. Te donkam ba sa kawei ruh donkam ba kane ka trading license haba khamtam ba ïadei bad kine ki company ba heh ba heh mo. Jingshisha la dei ban da ai da kata ka jingteh kular ba ka teh kyndon ba lada ki don ka jingthoh bad ka kular mo, kaba yn wanrah mo ïa ka jingmyntoi pat na bynta ki khynnah samla ki jong ngi ha kawei ka kam ka jam. Ba ki hap ban kular, ki hap ban da ai da ka jingthoh ba shai bad kaba thikna ba lada ki plie ïa kano kano ka factory ne kano kano mo, companies ki pher pher ki wan shim ïa ka license, te ki hap ban ïa kita ki lain, ki hap ban ïa kita ka kyndon namar bun sien hi ki shu plie nangta la last ba kut jong ngi ym poi shuh shuh ka kam ruh ym ïoh hi jong ngi. Te lada ka noh synñiang kan wan da kaba ai kam ai jam ruh, kata kan bha. Dei ban ong ban ai kam ai jam ruh ym ai. Ki shu siew tang kaba ai license. Te kata ka jingïoh kan long kumba ong ma phi, kan dei tang ban ong ïoh, ka ban ba ïoh ïa ka pisa ba ai license, katba ïa ka jingmyntoi ba dei na bynta ba bun balang mo jong ki paidbah bad jong ki nongshong shnong kan ym don ki ïarap te kan ym long. Hap ban pynthymmai ïa kane, hap ban wad ki lad lynti ha kano rukom, bad khamtam kumba ong ïa phi mynta ïa kiba la rim bha naduh ki snem 80, 90, kum kito dei hap wad bha namar ba ki don kiba ong noh mo, kiban shu pyrthei ruh kan dei ki dang im ka license, te hap ban peit kum kita. Te ba ïadei bad ka judiciary ruh, kaba ïadei bad ka District Council Court mo. Te phi, District Council Court kumba ka long ha kiti por la mih ka kynja ong mo kaba pyrshang ban pynduh noh ïa ka ha kiti ki bnai ba la dep snem. Te hynrei da ka jingkloi jong ka council na ka liang ka EC, ka jingïalam jong Bah Pynshai, ba ki file noh sha Supreme Court, then ngi sa ïoh ïa kata ka rai mo ba ngim lah ban pynduh ïa ka. Namar ka don la ka hok katkum section, don la ka hok ba ngin don ka District Council Court. Te ngi hap ban pynkhlaiñ ïa kane ruh ka District Council Court, ngi donkam ban pynkhlaiñ, khamtam ngi dei ban don ki court kum sha Nongkyndong ruh donkam bha ki village court, namar ki don ki case kiba rit ba rit kiba bad ki briew mo, kiba ym lah ban beh sha sor, kiba ym lah ban ong noh ban pynlut namar kiba ka jing ong noh ka jingduna ka ïoh ka kot. Te ngi donkam ba kin don mo kum sha Nongkyndong ruh kine ki village court, kine ki bun ki bynta ki don ar syrtap, ar syrtap kiba ki hap ban don ba lyngba kita ba ki briew kin ïoh noh kloi kloi mo ïa kano kano ka case kaba ki ong noh ba ïadei bad ka, lah ban ong ka jingkyndiah jaka puta ne ka lah ban dei ba bun ki case. Te ki kam kiba dang lah ban pynbeit hi tang hapoh village court, village council court kito ki ong, te kan kham bha. Te ngi hap ban peit kata ka daw ong ïa phi ba nang donkam ban pynbha bun. Te Nga skhem ba kaei kaba EC kaban dang wan thymmai ruh nga tharai kan peit bha ïa kane. Namar kaei kaba mynta kane ruh long ka jingïalam ba pynshai ruh EM in charge jong ka law, te i la leh ïa kata kaba dei ban leh. Te ta ka daw ngan ong ïa phi ba na ka liang ka Congress hi lada ka ïoh hi ïa ka mandate paidbah kaba ong beit kaba bun, ka majority ngin ïoh, te nga tharai bun kiei kiei ngin nang leh. Ïa kajuh ka por ruh haba ngi don ïa kine ki court ma, ki village court kiba dei sha Nongkyndong, ngi hap ban buh bun tylli. Ka long ruh kawei ka bynta kaban ailad bad ban plie ïa ka lad lynti ma, ha ka ïoh kam ïoh jam. Te ba kine ki lawyer ma, ki jong ngi ki khynnah samla ba dep pule ïa ka law, kiba bun kiba dang practice, te kin ïoh ïa ka lad ba kin, mo, ba kin long ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki ha kine ki court kiba rit ba rit kan. Te tang kata hi ka lad long ba ngi i ba ngi donkam. Namar da la dep ïa ka law, ki la leh practice, ki bun ki case kin shim. Te long ba jong kine ki court ba rit ba rit te da ki ïoh ka lad lynti ki kin ïoh kum ka kam ka lad ai kam ai jam bad ka long ruh kawei ka lynti ïa ki ba kin experience kan.